Cumudul dah ke selam. Kan long kemno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayap tu meh. Memtip isu na. Iding buon pak cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibriyo syasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Henrewut ki breu kila yap bat bun ki wepat kila mensaw hadien bakaladon ka jing kan at ka bejur habar jong ka US consulate ha Karachi ha ka sngi ublai ka shitare guluber araja penreu ki Paidbah ki bobun bha ki badai ki Shia Muslim kila ya Paidbah Shah ka consulate ka badan ha surok MT Khan ban persya ya ka jingsa Pynïap jong noi lambah kli do jong ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ha ki jing hertma jong ka US bat ka Israel Katkum kita long kubor, kina yaki kila penjulor, yaki mar ki mata, kila penpara yaki jingkang, bat kila thang yaki benta jong ka Ophis rekam jong ka US. Kila ya tengku ru bat ki bor pahara. Ki pulit kila penankam deki tia gas, bat siat deki kuli sesuny, bantek lah kami ki Paidbah. Ka Edhi Rescue Service kila penti kina bahan rewat ki breu kila yap hak ni kejing akan at. Ka jing ki kelawan rak ru ya ka jingkut ke bejur hak lek kawan. Ki pulit trafik jong ka Karachi kila ya thu ba ki surok. Na Sultanabad traffic section Shamai Karachi kila khanglut namar kajingkul mar. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. Why wait? Download Hello Meghalaya now.